Hagajingat lenti jing em jong briu don bon ki ba ai man sim ban le ya kadoma ka kam ban sa jing ken mau i hagi pateng basadien. Haka pratare ulber arjar arpui kabla longru kasngi kerpang jong ki ken thai satla ka pathai lapli ka Grotto jong ka Maria Hasin Joseph Parish Laitkor the most reverend Victor Lingdo Archbishop ka Shillong Archdiocese haringkat ka jinga don lang i Father Festus Shadap i belong i kapaman sim jong ka Parish Laitkor i Father Patrick Wardri padar Raphael Mayong padar Barnes Mauri bat kiwe yakani ka Grotto jong ka Maria lanno senyang dai kong OM Wilty Shadap bat ka yeng ka sam jong i yakani ka Grotto lapen orlong hadian laisien ke jingpos ni join Father Festus Jadap ibalia thu ba im sempoi perkhat bakani ke jaka kan long kumni kumakalong menta da ka jingarap lang jogi parlok ba da jingno senyang join kimi jong i ibala la ban pen orlong yakani ke jingpos ni hapo jong ka Grotto labo ya ke dingpna ba ka dormot jong Jisu bala mi pat i Father Festus ilaya thu bakane ka panikan mawi i ya ka jingpao ka balai jong ka Maria ha ka arsantere ulbe jong snam khat praspa sanpupra ha ka ba ka Maria ka lai thu i ka kreteng jong ka da ka ba ang ngalong ka blapun klampop tin rai ya ka ne ka jing kraw jong ka lapandap hajrong ka dingpna bat ha ka jingjob ukhun jong ka ya ka jingyap kajing temu ban snai ka ni Grotto ka long ban panslori ki riunget bakin shanya tali ha ka jinga sa jong ka Maria bukhut ka balong ka kbi jong ublai ka bala pun klampap tan rai bat ka bala kurku na pedang ki kenthai Mingi baro asya ka chingiem bom chukot. Amen. Kumentanya snap e gospel sepulih kemat chonge. Ku try and represent God appeal. kajing pulih na gospel bukod kat komunitas. Amen. Right. Hau benai ba Henry Jong kajing pun ka Elizabeth. Ublay lo payo Angel Gabriel sa Shillong ha Galilea sa Nazareth.